ki la dep ban thung ïa u ksiang jong ki. Ka skul KJP Girls Higher Secondary School ka la rai ban sdang biang ïa baroh ki klas jong ka naduh ka taïew kaban sa wan. Haba kren sha ki nongpathai khubor hadien ba la wai ka jingïalang jong ka Managing Committee jong kane ka skul, i Principal jong kane ka skul i Kong C Alia i la pyntip ba kin jin da la kwah ban pynrung ïa baroh ki khynnah skul hapoh ki ïing skul kiba la lait thaw na ki thylliej ding ba shyrkhei ha ka sngi U Blei. I Principal i la pyntip shuh shuh ba kim pat shim kano kano ka rai lada ki dang ïai pynneh ïa kajuh ka dur ka dar jong ka skul barim lane kin pynkylla noh da ka dur kaba thymmai ïa ka. I la ong shuh shuh ruh ba haduh mynta ym pat lah ban tip thikna ïa ka daw tynrai jong ka jingpluh ding kane ka skul. Some would like maybe a new design, some modern buildings. At present, it is too soon to say when we are planning to, you know, to reconstruct the school. Many organizations, they have approached us and they told us that they would come forward and help us in trying to construct even makeshift classrooms. Ka State Nodal